New Trap Integrated Territorial Organization hito West Jainte Hills hapo ke jingyalam u presiden upen biang rembai bat ha ke jing senran lang u sekretari ke seng keme hito u wanbun endakhar ke lahiar kerke banya kendo ya urang ba asnong ke snong nong dhar menta ke sngi ke lai phuwei tarik unailar ar hajar arpu ar hadien balayo jing tip ke bapaka bakate ke dorbar snong kalapan kre ban ai sernot ne NOC ya ki sipai BSF ban bu ketem ha kate ke snong kabaha bapok ke ilaka Nartiang West Jainte Hills. Haka jing kendo ba urang ba snong nakaliang jong ula kubur baka don ke jing mut jong ke snong ban ai jakai ke BSF haka jing he ke bakumba si hajar akar halor ki kendon ban wanra ya ki jing mentoy ke snong bat ki wei ki jaka ki bamarjan. Nakaliang jong kahito kalapan pawe ke jing persya ya kate ke jing tmu ban ai jakai ke BSF halor kan nong rim bakam sngo yahap baka ketem BSF kan don hapo snong hnrei day ban bu syagitan kapun kidukhat kaseng kalapan pawru bakim persya e ka roy kapar lani ya ki sipai hnrei ki sngo day pat baki te ki sipai hi ki day ban don hakitan kapun ban yada ya uput usam. Hakajuk kapor la pentip ru baka senjuk ki kendai snong bat kahito kin ya shong ya kajingyalang ka bakerki menta ka janmit ban ya thir bat ya perkhat halor kate ka kam bat mo uru klem la ban ajing syai bahai ngi na maru ong ba kidang don ki jinit kicenat ban penbej tingla sngew bakala tikena kata gar kom ya temu ko BSF ban shong hang ne tengi ne liang dele ru ba ya gene ka BSF bukan wan ban bu ketem hang ne na mar ko mengitip hi bat ngi jui ne giwei ki por ha giwei ki jaka bakani ka BSF dene kinu kenja force ngim so tenat bakin don hapo kebri jong nyo trap jongi kamtam de bobo ka permanent force jing kedu jongi bat urang ba snong jong kani snong dong dhar ta sngi ula kubur ba kani ka jing temu jong ka BSF bakan bu headquarter hang ne kala long ka ba tikena bat ngi de liang jongi ngi kajing kedu jongi bat urang ba snong ngila dawa bangila buru ikat ki kendon yo ba dari leru ngi kom gaseng ngi nongsha ba ka BSF kan ban buk tem hang ni ka snong nong dhar kumbai gi ban ngi lesaki na kapor wat ki than sor bat khap sor na kapor kini ki force kini ki sipai lando ki regiment ki force yang sarkar kimi ka pher ki sejle bor ki sej thombor ya ki prado prasnam jongi khamtam ya ki samla kenthei ki kena ki hybrid ki ba yaj bayeng ki ba yaj lenti lang ba kini ki jaka ni ki them ki ba kini ki si force ki sej don hapo sor lani ki khapsor te ngihi kum kaseng dalele ngila rai te gawe ka sur gawe ka jumut ba nginom sha dalele wat lada dai ban thom dai ban min mi madan ban persya ban ka sarkar halor kini jing temu ba shalandet jong kani ke sarkar ban wanra ya kani ketem BSF ha kani ke snong nong dhar ni po West Jainte Hills nila yo jingtip ka basyai ba kini ke BSF kila nakapor nakawe ke jaka gili sabe bon ki jaka gili mon don ke jingtmu bon thet ban wan bu ketem hanrei ki nong sok snong jong ka than Jainte Hills ki ribhoy ban kumta terter ki ai persya ki nakapor ti khadu e kim ban si ban wan sakni ka than ba kilei ba imat kila khai dang khain kendong ya kani ka snong kani ka than handai ngi kung gaseng ngi yeng rang ba bat daga mensim ka ba don ka jing klik na mata riba jaj ban ru maka lawai ba ka pateng ka ban sawan ngi yeng rang ba mata ka sngi ba dalere ro hinom sya ya kani ka tham chipai bakan wan ban set up ha kani ka snong nong dhar ni po West Jainte Hills khapsor nakapor kini ki force kini ki sipai lando ki regiment ki force yang sarkar kimi ka pher ki sejle bor ki sej thombor ya ki prado prasnam jongi khamtam ya ki samla ki kenthei ki kena ki hybrid ki ba yaj bayeng ki ba yaj lenti lang ba kini ki jaka ni ki them ki ba kini ki si force ki sej don hapo sor lani ki khapsor te ngihi kum gaseng dalele ngila rai te gawe ka sur gawe ka jumut ba nginom sya dalele wat lada dai ban thom dai ban min mi madan ban persya ban ka sarkar halor kini jing temu ba shalandet jong kani ka sarkar ban wanra ya kani ketem BSF ha kani ka snong nong dhar ni po West Jainte Hills nila yo jing tip ka basyai ba kini ki BSF
kila nakapor nakaway jaka gili syabe bon ki jaka gili wan don gajik temu bon tet ban wan buk tem handre ki dong sok sunong jong kathan Giant Hills ki ribhoy ban kumta terter ki ai persya ki nakapor ti khadu ki bansi ban wan sakni kathan ba kilei ba imat kila khai dang khain kendong ya kan sunong ni kathan handre ngi kung gaseng ngi yeng rang ba bat daga mensim ke ba don ke jigi klik na mata keri bajaj benru maka lawai baka pateng ke bansawan ngi yeng rang ba mata kasngi ba dalere do hinam sya ya kani ketam cepai bekan wan ban sedap ha kani kesunong nong dahar ni po West Giant Hills